Kani gadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban puli dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor man ta ka step. Wanjungo u President ka Maldives ya ka India na ka bentas sansngi. An ya kendo ya Menteri Rang Bakdo Narendra Modi shibet ka janmiet. Kiyo ka jing yap briyo na ka jing shlay bat jing twa khendau ha Garo Hills shaka khat san ngut. Bat rakhe kishi pailing son ka India ya ka lengkhu dap khandai pu arsnam ha Chennai hadian arpu waisnam. Ki khubor ki babnya. U President ka Maldives u Dr. Mohammed Muizu u lapoi ha nongba New Delhi na ka benta banwan chngo ya ka India hakini ki sansngi ki banwan. Lapdyang sngo bhaya u da u ya u Dr. Muizu na do katling sun da u Menteri Khana Katnat ki Kambari u Kirti Vardhan Singh. Henin ka janmer u Dr. Muizu ule kendo ya u Menteri ki Kambari ka India u Dr. S. Shankar u balapan pau ya ka jing sngo ya uni unong ya lamri namar ka jinglong balakloy jong u ban kampens kham ya ka jing ya dai hapdang ka India bat ka Maldives. U Dr. Shankar ulapan pau ya ka jing sngo scam ba ka jing ya kran hapdang u President ka Maldives bat u Menteri Rang Bakdo Narendra Modi kan ai bor thammai ya ka jing ya dai hapdang ka India bat ka Maldives. Lakmi lenti ba hadian ka jing ya kran bat u Modi kindan bun ki jing ya soy sos kular hapdang kini ari. Ka ayom slap kalapoi artat chakabakut hakalengkari bat uslap ulas dang banduna bha. Hendrai ka jing ther uslap ubajur hakikat tu kat nisngi balala haka jela Meghalaya kalawanra ya ka jing shlai kensan hari luom Garo. Kumba khat san ngut ki brieu ki ladu no ela ka jing na ka jing tua khandau bat jing tua ki mau ba. Kilat penyesno lengba ki surok bat ka phone ki la syak ta jur na uni uslam. Kithain jong ka Dalu ha district West Garo Hills bat ka Gaswa Para ha district South Garo Hills kila syak ta jur na ka tay ka jing shlai Ha ka way na ki jing jabas ngosi hnyongot ki dukhat jong ka way ka longyeng kila syak tap ha ka jing tua khandau ka balaja ha Haria Sia Songma ha district South Garo Hills. Hakani ka jing shlai kalapan kulmar lot ya ka jing ki brieu ha ki te ki than ha ka ba ki surok kila julor bat ki jing ki yang kila syak rong no. Menteri Rang Ba Konrad ke Sangma ulakmi bnya ya kila not shlai bakin yo ya ki jing yarap badon kam. Ki kenhuan yarap lanot na ka sarkar pedeng ka National Disaster Response Force bat kumjuru ka State Disaster Response Force kila tresh tom klem shong thaj ban pelaj bat penkenria ya kila not syaki jaka ki bakham shngan. Ka SDRF henin ka sngi ka layarap ya ka block office ha ka bansam ya ki marbam bat ki wei ki jingarap badon kam ha keleng ka Dalu CNRD block. Layathu ru ba kani ka kanhun kalahap banra ya ki marbam mardi lengba ki lieng ke bala shushna hi khnang bakan poi syakasnong barong para. Layathu ba kalong kaman menta kalakham biang hadien ba uslap ulakham ailat henin ka sngi. Ka kanhon yarap yakilanat ka Meghalaya State Disaster Response Force SDRF kalalap ya artli kimet yap jong ukpa bat la ukhun ki bala rong ha ka saw hadien bakakali ka bakila shong kala sha tap ha ka kani ka jingja basngausi kala jia ha ksnong Dalu Sonagre ka bahap hapo ka Barenga Para Police Station ha West Garo Hills. Ka kunhun SDRF kalas dang banwat ikiti arngot hadien ba kala dep say ya kakali ha kasngi sa jan balala layathu ba kani ka kunhun ha ka step jong kasngi ublay kala lap shwa ya kamet jong urang ba bala ithu kom u Bijoy S Sangma saupu saus nam karta na kawai ka penthor ha ka por shipau khat khandai minute hadien kani lalap ya kamet jong ukhun jong u wian chigado ar marak khat lais nam karta kham jangai na ka jaka bala lap ya ukpa jong u ha ka por shipau saupu prominent menstem. Kini baro arngot kire ki basyong basa ha Rongkhon Songgital Tura West Garo Hills. Ka kanhun SDRF kala let sa mit ha Dalu na dukas ngi thok diang balala ban yarap ikila not ki balangat ha ka jing shlai kensan na ka jing ther ulap ba lapsan ha ka tayo balala. Ha ka wepat ka jingja ka SDRF kalayo say ya kamet jongka Amirin ke Marak bat ka khun jongka ka Manase ke Marak na Rong Jeng Gongdop hadien bakila syatap ha ka jingtua khandau. Kani kadai ka AKASHVANI Shillong ka bawalam sapi ya ka khubor.
Kajing rakhe ya kalengku dap khandai pu arsnam jong kisipai lingsun kalas dang ha Chennai rengkat kajing pen irong ya nyau pu arteli ki jet ya kuntma bat ki helikopter ki pat ba da ki lak kila tuit syaki rut duriau jong ka Marina Beach ban lek pet ya kajing pen wandor jong kita ki lingsun ha kane kajing rakhe ka bala penlong jen hadian ar pawai snam ki jet ya lek thama ba pau jong kisipai lingsun ka India kum ka Chetak Rafale Dakota Harvard MIG bat Jaguar ki lahir itnat hasun ban snai ki jing penmandur ba pher kum ka Pandian Coveri Nilgiris na lor ki wei de ka Defense Research and Development Organization lani ka DRDO kala long ka ba job ha ka jing persang jong ka ban penher ya lightly ki 4th generation very short range air defense system Vishorat ki balong ki kenja missile na Pokhran Rajasthan kini ki missile ki don ya ka bor ban siat penyap ya ka nu ka bala thmu wat la ka stat ban her bha ya kini ki missile lani ki namding lashna hapori India hi Dhaka Research Center Imarat rengkat ka jinge trelang bat ka DRDO bat ki karkhana bapen mi yaki Ramnath Kovind, President Barim ka India, ubalong menta unong yalam jong ka High Level Committee halor ka One Nation, One Election. Lani kawai ka election, ulaong bakari India kan yu jing mentoy shibun nakabapadiang ban penlong election hakajuk kapur, habaro kawai kari, kat ba kadang jam saprang banlong kari kabadap pabiang naladehi. Kovind ulaong yakani kat ba udang ya ka jingkren, haka lumpung jong ka Lal Bahadur Shastri Memorial Lecture on Simultaneous Elections. Kovind ula banrap syuk ba ka jing penlong election ha ka juk kapor kan wanra ya ki jing mentoy ki ban ne islam kum ka sensyar khadar ka babha ki an ki ban ne scam ka jing dei jing mut ha ka imlang salang ka jing kiyo ha ka roi ka par na lor ki weide ula ong ru ba ka don ya ka bor ban wanra ya ka jing kala ha ka nongrim ka ban wal lampat ya ka lawai ka bate song lang ya baro bat ka ba pernai Haka Women's T20 Cricket World Cup kabalong mentah Dubai, ka India kala penliam ya ka Pakistan dah henriu wicket. Ka Pakistan kala bu ya ka target ka ba shispa henriu run, but hababe ya ka ni ka thong, ka India kala la ban khur hadu shispa pra run, tang hapo khat pra point san over. Ka Shifali Verma jong ka India kala kamai laipu ar run na ki laipu san ball, but ka Jemima Rodriguez kala kamai arpulai run na ki arpu pra ball. Ka Captain jong ka India ka Harmanpreet Kaur kala hab ban shong no hadian ka jing mensaw ha ka por ya lekai hadian bakala kamai arpu kondai ran naki arpu saw ball ya ka World Cerebral Palsy Day la rakhe nen ka sngi da ka jing thmu banwanra ya ka jing penshai halor ka cerebral palsy ka balong ka jing duna ha ka bor ban la ban shong la ne ban yat bed namar ka jing bamla ban pen scam ka met yala de la pen long yi program ba pher ha ka lengkari ban rakhe ya ka ne ka sngi kerpang ban pen kot ya ka khubor sa shisien pat ki mat ki bakong san Wanjungo President ka Maldives ya ka India na kabantas sansngi on ya kendo ya Menteri Rang Ba du Narendra Modi shibet ka janmit. Kiyo ka jing yap briyo na ka jing slay ba jing tuwa kandau ha Garo Hills siya ka khat san ngun. Bat rakhe ki shipay lingsoin ka India ya ka lingku dap kanday pu arsnem ha Chennai hadian arpuwe snem. Bat katung ilapoy siya kabakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka AKASHVANI Shillong. Sa shipor kataha ka por prabaji ginya so ka Delhi Station na kabanta ka khubor haktin Hindi kaban bot pat ka khubor haktin pareng hakapor pra khasan minute. Ngipin kan mauru bah ka por prashiteng ini wan pai biang siya ka station jongi ban yos ngau ya ka khubor haktin pareng kabadai ka North East News. Kani kadai ka AKASHVANI Shillong.